Ke Good News TV, jong kerja seng samla KJP senat sepngi, sahisian pat ke ai kubelai pi baro ke teng ke batiang tam ke jong utrai, bodong pen imjengi uji Yesus. Padahal ni ke poru ngi so kemen sibun bau belai dong ai ngi ni galat, i ke bagian doni ni ke program, kerja seng ngi jongi, bagi nak badan penpoi si ki ke sem jong pi, syaki mobile phone jong pi bapin yo ban syakri lang yu belai hak ni ke sengi. Ngangit ba kumba ubelai la kerhui pi dengan ba kerja seng ke belai nok baro. Berkali kesiru haba pia snok tilang bat ngi hakani jik syakri ki ju blay kum kasat samla ublay un kerku yang hilang baro ro kumjo te syaw bagi niat ceperangan pulih kawai ke bentan ting ju blay dengan bu hak jing duai naga gospel kat kum u Yohanes lo naga ba saw ka record ka bar pulai arsa kong kum ni Henry kapor ka jia bat kalong mentaken haba ki nong ya mane blay kiba shisha kenya mani yo kupa haga mensim bat kajing shisha naba ukparu uwat ye kiba kum kita banya mani yo u blay ulong mensim te kadai ye kiba mani yo ban mani haga mensim bat haga ba shisha blay ngker khu ni kintin ke lapan sengau tengi pendam haga jing duai atrai u blay berukpa ujongi bah beneng ngai ngu ime sai sin pat mema ai ngi ka jing im banyat pat ikan ka sengi ka bathamai ka jing im jongi pat kham tam ngin yo wan mani me ngai ngu ka jing ada ka jong me ka jing alam jong me jing suma sukher ka jong me ka jing im jongi ya baror kum ju ko trai ki ba mat ye ki bon ki jing shem jong ki ba wat ka teng ka jong me jisu ba ngi skam be ki yo ka bor ka jing arab ka jong me ngiduai ba kanega sengi ru kumju habang iyo man mani ame lingba ka Good News TV hagi yang gesem ke jongi ku tunai ngiduai ba man sim ba khu jeme badap be ka perthai baro ubolong man sim jeng jing kular ke jome unong pentengen unong yalam unong hikai unong pusai bor ngi unu ju man sim unong kat lembat ngi ku tunai hagi jing mani jongi hagi jing ruai ka bangin snap bat kham tam ke ketin lingba syakri jome kerhui ni kapor ke barang sa namar gini barang ini mengipana ke tengah jung terai menong penim jing Yesus Kristus amen tekani kapor pak ni osngong ko wei ke jing ruai yang hilang baro abangi sngap bangi pe gini ke jing ruai ni kapor
Tiga ni kapor part ni Sokemen Shibun bakom ka Good News TV ngi don iwe ni ki pastor ke jongi i Reverend LP Nongse ibala pediang semua bahaya ke jing kerpat jongi ye ke bain ai ke kubor ke ketien ke jong blai person Nongse i da shisha ublai la penan kami i ni kapor se kapor nam ta ke buram jong blai kham tam habai la man ai ke kubor na ketien jong ngai scam ba kan ke singir kum jo ublai penan kami i nang mau mensim jong Bakanang bangi barok ki basngap ki bapet ye nek program. Ngin yo ye ke jing pesa na ke tien ke jong blai. Bari ke khubor ke bai pastor la bu gerteng. Hane ke por na kam ta jing ilang barok kalong. Kabor ublai ha horep. Kabor ublai ha horep. Tu ublai kurku. E pastor ling ba ke khubor ke bagin ai ngi. Ningkong ha ke ne por ngai kublai ya gajing seng samla KJP Sinot semni kabala ai yang ai ya kane benta banya samlam na kaktin gajong blai lengba kane ka Good News Studio ban ngai kublai ru ya pi iwei pa iwei ibala ya kaban sngap lengba kane ka Good News Studio ya kabala penben da gajing seng samla KJP Sinot semni but ngait scam bakane khubor kan long ke jingker khu yangi way pai way ibasya skor ya ka kabenta kabanga kwa bani slok hakane ka por kalong na ka kitab Exodus kalanong ka bakhan nyo kadkhot ka bakhan riu kadkhot ka bahan riu Hai kami ngan yeng ha khamat jome hang ta halor mau siang ha horem batmen sho yau tau mau siang te ka ka samino na u baduta upai ba unyo di te Moses ulale kumta ha khamat kita men besan jong ki Israel ha chwaban poi sekane ka benta ngakwa bani thu ya ka we ka jingja bat kata ka jingja ka balaja ha ka spas nem ka bar pho hang tai ha Indonesia kat ba ki bange kedang long jinga seng bat duai bat ya rwai ya ro yau blai ha ka ying mane chicken hun ki briu ki ba kwa ban pen sitom ya ki Kristan kilawan ban hiatma bat ban pen yap i Kristan ki badon hapo jong kata ka ying mane habai kila tur persya sia kata ka ying mane la ker tau yar ya kata ka ying mane da ka bor ka ba pla ka jong blai ka ding kala ker saudong ya kata ka ying mane bat kita ki briu ki ba Temu ya kaban pensitom ya kita i Kristan kila pet no haba kila yo i ya ka ding ka bau blai ula kertau yar ya kata ka ying mane ha ka baya day bat kane ka kubor ka banga kwa ya kaban ai nga kwa ban ai ya kane ka kubor ka kerteng ka jongka kalong ap ya ka jing pen klein bor ublai ha horem Hai kane ka dekhot ka ban riu kane ka de ka jingja hangta harifidem kibriu lane ki khon Israel hai kane ka por kila khnyum ya Moses namar bakim don ya ka bandi bat tang baki khnyum ha kata ka por how Moses Henry Moses uong ba kilat bitar lese ka jingdom ka jongki kalong kumban penyam no ya Moses ubalong nong yalam ha kata kapor kane kadei kata kaba kine ki khun Israel ki tenju yaw blay ha ka jing im jongki Henry ha kane ka klimat ublay ulap tha yaw Moses baunang ya syakata ka jaka kabala khot horem bat
ulap tha yau Moses ba untit yau tau mau siang baka kan mi. Moses ulale kumbala hukum dau blay ulap tit dau ding du yau tau mau siang bat ka kalami bat ki kon Israel kilaya di ya kata ka kabenta kabanengkong kabanga kwa bani selok hakane ka por kalong Moses umat ya ka jingpen klan bor hai ka jingkot ublay ha horem ngin ya pet kindian kamut ayu une ulum horem ya kabala kedeu haka Bible ka teu ya ka jingdu jingkermen lane ka jinglong jing im kabadu jing kermen ka kerteng horep kamun ka jing nang ring suai ka jing jon no ka jaka rishiam ka jaka kabadap de jing jau umat ka jing sneusi ka jinglong marway ulum horep bat ulum sinai udei uju ulum kadei kajaka kabau Moses upunut por bun ha ka por bau don ha ka jing sya tem rau ha us im paro sau pos nem ulapen lut ya ka por ban ap ya kilang brod jong tau kurim jong u Jethro kadei kajaka kabau blay u ai da ka ding pengkyang kijing tenju ublay upen kala yaw ne ulum baulong ulum jong kabor bat ulum jong ublay Exodus kalanong balay dekot benengkong kaong bat ulawan siya ulum ublay siya horep keng kijing ja horem kilong tang kijing le pla ublay ban pen temai ban pen kya banyo mat ya ka bod jong ka jing pen klan ublay bat banwan ra nai ka basniu sya ka babha ulum morem umlong barabor ka jingdu jingkermen uharem ulong ka dur jong ka jing pen klan bor ublay ulong ka dur jong ka jinglong kahima ka jong ublay bagi ki babha ki wan na kabasniu bakumta ngilong ki baklan wat haba tlot bunsin kaserngiu jong ka jingyap kawan henry upen klan yangi haka kitab jong Joel kanong balay kot basipo kong ay ba uba tlot unong nga klan utray uong hau pol ka jingay jonga kadap biang yapi namar ka jing klan jonga kapenlong janay yaw batlot kadon kawe ka jingja ka jingyatu kana siapang ka pela kaba itenat ha kawe ka por la don uwe ubriu ubaya ro ya kapela kaba udi siya man ka min man ka step ula bat ya kapela hakakti ula ong kan no pilong ka ba itnan man ka step nga pendon kam ya pi bandi sya bat haba utaw try udang kren kumta ya kane kapela kalaong haswa ba pinya tu umapi Sngap ngania tu shwa manga kaong ladon shisin hakawe kapor uwe ubriu ula shim ban pendon kam yanga kumno re kumno ula bakla ula penhap yanga ban ngalapait lapra ula lum yaga jingpat jonga ula leira yanga syakar khana snapela ula penluet yanga bat nga lapang la shitom jur nga sngew kumbangam la syu ban im
habala penluet yanga badhadin bala penluet lara yanga syaka jaka ban sandur bangan long kapela kabaitenan habala bu yanga hakading kabame kading kabarhem ngasngou bangam don mensim shu hakane kaputei ngasngou kumbang alade ban yamno hakane kaputei badhadin balapen bat balapen prang yanga lasay yanga nangta na kading kabarhem bat lapen itenat yanga da kabapeng da kaba airong bat kat badang airong kat badang ping yanga kapela barok kawe ngalasu ngalatar ngamdon pertesyu hadin bangalasya yakine ki jingsitom baro nga lalong kaba itnatam balabu yanga hayew bandi yanga badhai kata kapor pilawan mapi kokenrat bantit yanga daga dor kabarem ngimat ki jing hateng ngisngeu kumbangim la imsyu Henry hangne ha horem don kajing pen klan bor ublay ngi im hangne ha horem hagi jing tenju hagi jing jau uman Henry hapeng kat kine ublay upen klan bor yangi uai bor yangi bangin mat yaka bor ban ya le yagi jing para bangin kapar ksiar kadona horem bat ki jing jai ki bajau rem kilong ka bor na ka bentai ka jing klan jongi ki jing jau umat horem ki ba piman ya ki jing bat ki jing du jing kermen cha yau blay baun pen khoj ya pi bat baun pen klan ya pi ngi im hang ne ha horem da ka bor ka jong blay la hateng ngi la day ban du jing kermen ha ka jing im ka jongi ka bentai ka baar ha horem nginang ban ab ka jing pen klan jong ka jingen day ha horem bau blay upen pau yala de da ka kerteng ka bau ong kitab Exodus kalnong balay kot kat saw kong bad ublay ulayatu how Moses ngalong bangalong kane ka kerteng kalong ka bor jong ka jingklan bad ba ulange ru bauta uba khot ya ulong ka bor ka bakraw ban pen kala ya ka jing im ka jong hachwa bau blay un pen kala ya ka jing im jong Moses ulanang yai ap hangta ha horem sau posnem Moses bat Joshua kila la khot cha horeb dau blay Exodus kalanong bar pusau de khot khalai kila ap en riu sngi na kabenta bau blay un kren haki hadin riu sngi bat riu min baki sha than ublay siam la kren bat kaburom utrai kalane halor ulum Sinai uta ulo te ulatam henriu sngi bat hai ka sngi ka banyo ublay ulakon ya Moses sha ulo jong ka jingdon ringkat ublay hangta uladon bat ublay salai pusau sngi kibabut men sngi bat men min ya Joshua laino marway ha uta ulum laino marway ha uta ulum mau hangta ula ap yau blay bat yau Moses Joshua uyo jing hikai
kumno banyai ap ha horeb ulu moreb udei ka jaka ban ap bon sin ngiyai ap slem banyo snow yakak tin ublay bat ba unyo bor bat bangin yo bor ban pen klan hai ka jing syakri ublay bagi kam ki ba plai ken ja hai ka jing im jongi ngi day banyai ap klem jing ki jing mon ulum horem udei ulum ubay kayangi banyai ap yau blay hai gini ki sngi ki jongi ki bamenta bon ki banget kimla banyai ap haba ki mat ki jing pang ki jing shitom haba ki mat ki jing pang jing shitom haba ki pat dwai yano re yano lane ya ki pastor ki temen besan ki sngow ba kataka jing dwai kan pen kya no ya ki menta Henry kat kum kak tin ka jong blay ngi day banyai am ya ka por ka jong blay baun pen kya yangi ya ka baun pen tingen ru ha ka jing im ka jongi ka chitiu Paul sinong Galatia kalong ban riu khot khandai ka ong namar ha ka ya babyang ngin yo ot lada ngim da du borno ladon uwei unong yalap ubat temen ubat jo yalap tang ha kirut surong kat ba udang ya ha ka wei ka surong uyo i ya ka wei ka ying ka ba itnan badhang ta ulak li la de uong katai ka ying ka ba itnan ka dene em ka ying kristan badu ong nganda let ya ka ban pet bat ban tit jingkang bat ngan kli ya ki haba ula let ula tit ya ka jingkang jong ka ka ying ka ba itnan bat ka we bat kal kemi jong ka ka ying kalawan ya ka ban pli ya ka jingkang bat uta unong yalap ubalat temen ukli ya ka ne ka jingkli u jisu u syong ne em hang ne kane ka trying kalas ngeu pla ya kane ka jingkli bat kamla ban jubab ula kli biang ya ka ju ka jingkli Henry kamla ban jubab unong yalap ubat la temen ula mi nakata ka ying ula yat biang sesurok hai kata kamin kalong kami hadin ba pa jong ka ying ulawan nakabatrey kalaya thu kalaong menene men sngi ka don ka jingja ka bapla ha ka ba wei unong yalap ubala temen ulawan ya ka ban kli yanga u jisu u don ne em hangne nang ta uta ulok pat ulaong pijubab kumno kaong ngam nang ban jubab ulok ulaong piklem ya thu bangi don balang hangne jubab ka kami siamla kli syapang kata piklem ong ba ka pisa ka bangi yo ngi ai syaka balang ka kami ka ong siamla kwa bantip yakine kiye ke baro Henry ukwa bantim u Jisu u syong ne em hang ne kata kadai ka jingkli kaya per kok pa ka onga shifting yo bau Jisu dona ka donut jongi ha ka ying ka sem jongi kadai ka por ba mangingin yit yalade yo ba ngilong ki Kristan ki ba klem u Jisu ki Kristan ki ba klem ka bor ka jong u kadai ka por ka bangin yit yalade bat baro arngun kilaya ki baro arngun kila dem krub akmat joblay banduay banwad ya ka bor ka joblay ya ka por
Badhaden bakila dwai. Kila hon kamensem namar bau blay ula pendap yaka donut ka jongki. Bad menta kila long ki briu ki batmai. Ki ying ki sem ki jongi kilong ulum horep bakan jaman sim bangin yai ap nang ne ban mat ya ka bor ka joblay bangin yai ap hang ne ban mat ya ka jingpen klan ka jongu bakum ta ngila ban yo long ki briu ki batmai ha ka jing im jongi yai ap ha horep bangin yo ya ka bor jong ka jingpen thamai ha ka jing im ka jongi Day ha horep bau Moses ulapen Paulut yala ka donun how blay uong ngalong u ngalong u briu ubasuki ban kren u briu ubatlun Day ka ne ka jing pen pau ka jong u Moses hakmat jong blay ba ka jing shanya halade kala duno ha horep But day ha horem bau Moses ulanang yakaban shanya how blay para bangin bihit namar kata kom ki bangin tongin yay ap ha horem bangin mat yaka bor ka jingpen klein ka jong blay habangi im hakane ka protay kam tam hakine ki sngi ki bamenta ngi mat yakane ka jingpang klam henry to team yay sha bani ay ap yaka bor ka jong blay baun pen kya ya pi ki basyong haki quarantine baun pen kya ya pi ki badona ki ying ki sem ki ba mat ya ki jingpang jing chitom Kaktin ka jong blay ka chitiu pol skinong rom ka ong nong banyod khot khat pra kam don ka no kababha kabasa kabashong sa hanga Gospel Yohanes kalong basan khot balai po ko kaya thu hang ne wat utrai Jisu ushanya how blay kabakan no tam lay mangi kum ki khon ki jongu bangi day ban shanya but I ti ha u man ka klim mat jong ka jing im jongi ka benta ka balai ngi snow thu ya ka bor ka tin u blay ha horem ha ka kitab kis im ka baning kong kal nong khat khandai kaya thu yangi Siapang u Elijah hadin ka jingyale bat ki prophet jong ubal ula pet syahorem hang ne ula sngew marwe udon apdeng ka jingno mensim ula don apdeng ka jing thaj bat ka jing shepting ula don apdeng ka jing du jing kermen ba ula poy hadu upun ba kwa shu ban im kitab baneng kong kis im kalnong hat kandai khot basaw ka ong Henry uhi ula le chisngi lenti syakari klau te haba ula poy ula syong apo uding ratam bat ula dwai naka benta yala de ba unyam no ula ongru kala biang kata menta trai to shimno yaka jing im jonga nabangam long kamba ban yakik pa jonga u Elijah ula don hapo ka krem hangta ha horem bon ki riustat Bible kingen baka day ka ju ka krem ya ka bau blay ula kren how Moses bat u blay ula ya ha shwa jong u hangta ha horem kitab Exodus kanong balay fulay khot khat khandai kad khot kaba khat khandai hadu ar fulay te utrai ula ongru akmi don ka jaka hajan jonga ha kaba menyeng haloru mausiang
Te kan jakat ba kaburom jonga kayat lain bangan bu yame hapo kakrem jong utau mau siang bangan tap yame da kakti jonga kat ba ngadang yat lain ngiyo I hakanega benta ba u Moses udon hapo kaneka krem haba u blay u yat nang ta ban ngiyo iru bau Elijah udon ha kaneka krem haulum horeb banyo sngo ya ka bor kaktin ka jong blay ha ka jing im jong u kitab kis im ban kong kalong hat kandai khot khat we ka ong kumne u blay ula kren ha horeb u blay ula kren ha horeb ha ka sur ka ba jem jai ula ong ko Elijah mele ayu hangne kasur ka ba jem jai ka ba play ula kren bad hakane ka jing kren ka jong play lapen ya ka donut ka jong u Elijah bad u play ula ong hau Elijah to mi asentur jong ka krem bad habala mi asentur jong ka krem ulayo I ya ka jing kan yu jumai ka ba jur hangta ha ka ba ki mau kilatwa ki lom kilatwa henry shem la yu I au blay hangta bara jing kan yu bara den ka jing kan yu jumai kawan ka la ka ba jur ka ba be kertem bad ula pe yau blay hangta shem la yu I Badhadin kata kawan kala ka bajem jai jai badhang ta ulayo I yau blay ulayo sngo ya ka sur ka jong blay ulayo sngo ya ka por ka jong blay bad ka day ka ne ka por ka bala pen ko bor thamayau Elijah sa yisen pan hang ta ha horeb bau blay ula pensle ya u hang ta ha horem ha preng ka jing tlon bat ka jing no man simu Elijah ka tut ka bor na ka khet ka jong blay ula ban leru kumju yangi ki khon ki jong u ha ka por ka bangis ngeu bangis sha ken tan kapor ka bangis ngeu bangis sha inoben ha ka pang ha ka chitom habagi ke baro kabangile kalong kabomba ngidei ban abau blay kren hangi ngidei ban ken mau baka jingkermen kawan hai kaba jem jai jai habangi os ngo bau blay kren hangi yagak ten kaba im jong u blay Open im bad open klein bor yangi. Para bangit bing. Kane ka pertay ka bangi im. Kade ulum horem. Kabangi mat sibun ki jing e. Kabangi mat sibun ki jing ele aga jing im jongi. Henry ublay shem laino. Open klein bor hang ne ha horem. Bangin mat ya ka bor ka jongu. Kadon ka way ka jing ja, ya ka jing pla jong kata ka way ka long kami ka baby barely. Ka baby barely kadon ar pupras nem karta. Ban ka syongman ka jongka kalong ka bapad ka bapra. Arngut ki kun jongka kila klant no. Kasyong kasa bat lai ngut ki kun ki bat dangrin. Nang taring kat bat ka kiaw ka jongka ka bomla le ay syu. Ka kmi jongka ru ka don ka jing pang kli. Bat ka sa ha hospital. Hapadeng kita ki jing ja ki ba ka mat ya ki jing e ka jing im. Kayo ru ya ka kubor. Bauk pa jongka ulaklan. Kala day ban lej on tep yauk pa u jongka.
Namar bakane ka baby Burley ka sa New Jersey. Kaday banlej on tep yaw kpa jongka siya taxis. But haba ka late kala day banlej da ka aeroplane. Haba kala syong ha aeroplane banlej siya taxis. Kala ya syong marjan bad uway unong Japan. Badu tao nong Japan ula klia ka ula ong. Pitu na em yaw Jisu jonga. Ka baby Burley kala perkat. Ukli ayu une ubriu kumia kanega jingkeli. Ngadei ka Kristan ka ong hau. Ngalek jingeseng barabor. Ngadei ka nong hikay Sunday school. Ngalong ru ka presiden jong ka jingeseng kentay. Ngalong ka bapaw bah ka balang. Henry ka ong pat ka perkat pat yalade ka ong. Yo ngalong kum kito ki mot halum jingtem. Kala perkan halade ba kalong sirim kum umot ubala pu syarabha. Henry hapo jong upan don kishing kibalasma don ki dopot kibalasma badhang ta kalaong ngalong kabriu kabalayam. Kaken mau ya ka gospel Matius klenong baar pulai kadkhot ka baar punyo ka baong kumne. Kordit ya pi kinong to bat ki parisi ki baar sam. Naba pilong kum ka jingtep balapenli. Kiba imat bha shishana shabar. Henry shapo kiba dap na kishing jong kibayam. Bat da ki jing jaklia baro. Kata ka jing kren jong unong Japan. Kala kren si kren. Haga donut ka jong ka baby Burley. Kat bat kata ka jing kren kaong. Pitu ne em yaw Jisu jonga. Kamen sim jong ka kam suksyo. Hadin bakala dep. Yakaban tep yaw kpa jong ka. Kalawan pai. Haka por kabawan pai. Kata ka jing kren ka kren si kren kaong pitu ne em yaw Jisu jonga. Bat hang ta. Hadin bakalawan pai kala let ya kendu yaw pastor jong kabalang. Bat kalaya tu ya ki ay baro ki balaja ka jingyay lenti ka jongka. Bat ka ong hau pastor ngadon kam ya ka jingim ka batma ya ka jingim jonga. Pastor ka ong to duay na ka benta jonga. Bangan yo mat ya Jisu ka jingim jonga. Hangta baro angut ringkat baru pastor kila duai. Bad hapor ka badang duai. Kala sujer ka met ka jongka. Bad ha ka ta ka kelimat. Kala mat ya ka jingdon ka jongublay. Kabapla kalong. Ka kemi jongka ka bapang kli. Kabayo jing sitom kli. Kalayo ya ka jingpen kia. Kakiyaw ka jongka ka bomla ya syu menta kalayan. Bat ka jingsuk akamen sim kalamat hakata ka kalimat. Bat ka ne ka baby Burley kalamat ya ka bor ka papla. Para bangin buin ngimyolat banlet jingeseng haka ying mane namar ka ne ka por ka bangiya kendu. Ngimyo syu yakalan ban siya kriyaw play haka ying kabakentang Henry to ken mau ki ying ki sem jongi kilong ki horeb baken jaman sim horeb pinmat yaka bor ka jong play pinmat yaka jing penset bor ka jong play day ha horeb ki balong ki ying ki sem ki jongi. Para bangit bait habaw Jisu uim hangi. Barabor ka don ka jinkmen. Haba piap ya kapor ka jongplay.
เป็นแคมยาวตะไลจงกะจิงเชียนยาเอาไตรชีชาอุนอายอพียากะจิงอิมกะบัทไมบาดกะจิงคลานยาพีอุบเลอุรีอุนสุมาริยพีชาพังจงพีบัญญากะเอกะบะพีขมีเลนตีกะบะพิละบันเลกะเนกะประเทกะบังอิมเดกะฮอเรมกะบะชิบุนกิจิงชิบุนกิจิงยะเลงียกันดูมันกะคลิมานhak jing im ka jongi hang nengi mat yagi jing jau uman yagi jing sngosi yagi jing khuslai yagi jing long yagi jing sngo marwe hateng ngi diru yagi thang mara kabangi sngo bangim la banieng shu ngi mat ka jing pai donun hagi yin ki sem ki jongi hanrai ka tin ka joblai ka khot yangi bangin pen klein yala de hang ne ha horem ngi mat ki jing no men sim hanrai tang kata ngi mat ru ke jing ker khu ngi mat ru ka jing ala mublai ngi mat ru ya ka jing suk ka men sim bat ka jing pen klan bor ublay para bangit bayit ka jing im jongi ka don kam shibon ya ka bor u Elijah haba ula day ban let shahorem ula day ban pen klan shwa da ka babam yauk pu bat di shibon ya ka ula day ya kaban pen klein ya lade ladangi pule kitab kisim benengkong longkat kendai kon nyo kong te u angel utrai ulawan sachi sin bat ulak ta ya ula ong ru ki join bat bam namar ka jinglet ka jingai yame ka jinglet jonga bat jong pi ngim tip sakat no ngidang day banyan hang ne haka jing im jongi ka ne pertay henry ka tin jo blay ka yatu yangi bangin bam shibun ka jing bam bangin di shibun ka bangin yo bor ban im ka ne pertay ngi day ban mat ngi day ban bam yaga tin ka jong blay bakan longa bor yangi ngi day ban madru yaga jingala mumen sim bangila ban ya chakmat chaprang ha kane ka pertay ka bangi im lakhot para bangit bait yanga bat ya pi bangin let shahore ba kenjamen sim bangin yo sngo ya ka jingkhot ublay ka don ka way ka jingatu kana shapang ka pai purau long ba ha ka way ka sngi ka pai purau kadang her shatai chasun beneng kat ba kadang her shatai chasun beneng kensan ul o ubadum ulawan banlap hakapat purau kat bagadang her chatai chasun beneng badhap deng ka taul o ubadum badhap deng ka eryong ka barja ka kapor kapat purau kala tur persya ya kata ka eryong don ki babatay ki ong kini ki pat purau habaki mat ya ki bakum kita habaki dang her chasun kimju ya chababe kal Henry ki ya chapersha jonggal kenang baki dang la ban her kam jangai bat kam shajrong baki dang la ban yo bor ban ya le persha ya ki jing ki bawan haka jing im ka jong ka pai purau para bangin bing ka jing im jongi ki briru
kadai kata lahateng hanteng kadba ngidang im hakane ka pertai kadang syai kasngi kadang pernai jika jing im kensan wanul o ubadum wan kala eryong ka bajur Henry to tip ublay un penklan bor yang abadyapi bangin yat persya ya ka eryong bangin job ha ka jing im jongi ublay ukot yang abad yapi bangin penklan bantur persya ke jing ha ka jing alam ka jong ublay bat ha ka bor ka jong u namar bangi yai ap ha horem bangin mat ya ka bor nang nena horem ban yat syakmat kaktin ka jong ublay ha ka city ka benengkong Paul skinong Korin galong ban nyod khot ka balai puar kong la sius pa kenya pi dagador de wat long pi kim rau kibriu barabor ki kristan ki dei ban sngo thu ba ki dei kibriu ki bau play u aya ka bor ha ka jing im ka jongki nga khot namar kata yangi ke bayo sngo ya kane ka khubor ya pi wei pai wei ba shong ka ying ke sem wat nom du jing kermen Henry ha ka ying ka ba pi don yai ap ya ka bor play yai ap ya ka sur ka jong u lada pi don ap leng ke jing pang jing sitom yai ap ya ka jing pen kya ka jong play un ai pi ya ka bor jong ka jing pen kya haba pi mat ya ka jing ya haba pi mat ya ka jing alam ka jong play pen klein bor ublay upen klein bor yangi wad hapdeng kat kini ki jing ki bangya kendu ap hang ne ha horep bagan jam sim ublay un ker pi ublay nam ta ka buram jong u amen Tekan ke por pat ngi sokemen sibun ke ba li sngo ke khubor ting jong ublay patu ublay un ker pi ba mau mensim jong u un chan sharp un penne un pensa ke khubor hagi dak nup ke mensim jongi leng bagi sigi por ki badang sa beli nak khuru i pastor nala ban yo ka bor ka met ka mensim jong i ye ka yeng sem jong i ka balang ka ba i tre syakri badang lawan ai ke syakri nani sakama kum jo te shua bagi nya penwai nya sap sa wei pat ke jing ruai ngi skam bagi jing ruai ro ka jingger khui ke jing im jong pi baro ki basang ki bapai pada dien juga ni jing ruai ngasuman khot biang i pastor LP nong se insa pelat yangi dagi jingker khu penwai ku boleh sibun Udan ha senda jongi
Insyanya Shu IT Lajing MH Utrai Don Gabor Ban Penjem Jingkit Bakya Wat Artatin Wat Pai Din Udan Hasenda Jongi Lele Ru Yangi Un Ino Insyanya Hau Insyanya Hau Insyanya Hau Trong nia penuai Toai baga jingkar ku kabatoi nakaket ke jong ublei ukpa ublei ukon bad ublei mensim bekoi kindon lam dorengkat bad pi kawei pakawei ka remping kristan bat kito ki basya skor ke bayo sngo ya kaktin ka jong ublei na do menta sido bom jukun amen.